Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka jingeseng samla balang Presbyterian Langkardem kala penlong da ka gospel musical evening ha ka apulai terik ukala lingkod arajar apun rio na kebenta ban penmi pisa bante ya ka yimani la penlong ya ka gospel musical evening hamadan persokla yodo Langkardem bat lawan ban pli daw MLA ka nongpo constituency u temen basan Mirrelbones im ha ka jinge don ringkar lang uba AB Budon u chairman jinge seng samla ki temen basan jong ka balang Langkardem bat kiwe habakren kum u kongsan u temen basan Mirrelbon u lapen ken mau yaki kentin jong u melung bakrau ka jat benriu khasi u melung susutham ka ba u loong kmi samla bapintip shanu ban phai udan uklur uban lam lenti im ka kerteng sa kanam ula benrap ba umelung susutham ude ubalayu I jengai bat ubas ngotho ya ka jingno senyang jagi khun samla ka karta jong ka jinglong samla kade kapor bakmen ka karta bangidang khlan ha ka bor met bat ka bor perkhat ulong ula ai ka jingero ya ka seng samla ya ki kam ba kala le bat kenturu ba ka jinge seng samla ka ni lam ya ki khun ki hep ki baret ha ka lenti ka bade bat kin long ru ka lawai jong ka balang ula ai ka jingkit bok kerwang ya ka jinge seng samla Langkardem bakan dangla ban syakri khambha hakisngi ki banu dangwan ba ka balang kandang kiyo haki liang ba per jingtmu jong keneka program berkesegi gospel musical evening kini naga benta shibenta berkershan ya kabalang kumbala bansutu kiladon shibun ki snem ki belale ki papila persyang bagi wei ki program ru bat kani kedeka sinjam ke bapishim ke snem naga benta ban penlong ya keneka program ya kitbok kitwyang ya phi bat nini scam ba ki samla ki be ki badan hapo jong kene ke balang ka bakun thupru nadu ki hep ki berit ki balong kum ki sentiu ki ban saphu ha ki por ki ban wan ki ban pentikena bagane ke balang kanang kiu nagapor syakapor ikan mau ki kentin ki jong melung soso tham ka bawong kmi samla khmat jong phi ba phintip chano ban phai udon uklur ban lam lenti im ke kerteng sa kanam umelung soso tham ude bulai I jengai ubosutu ya gejeng no senyang lene ke contribution jong ki samla karta jong ki samla ke di karta ka bakemen ka badap de gejeng kemen karta ka bagidang dang khlan ka bormet ka bor perkhat karta ka bagidang smart dang sting bat nga skokmen ba kani ke balang lemba jong jing seng samla pipelong ya kani ke program ban pentikena bagi ki baro ki bagi longdin ki lale agi por ki bladap kan long genuksa ka babha bakum ki long menta bangin pentikena bagi sinjam ki bagi sim kan long genuksa ka bakhamba susu na benta ki longdin ki banwan namar kata kum ki nong yalam hopo ka jing seng samla ka jong phi ngi kitbok ki riang ya phi bat kini ki artis ki bi ki jungi ki bi khot na ki jaka ki ba pher bagi sayo snow lang bagi rendang ki jong phi ye ki jong ruai ki jong phi lamba ki sap ki pong ki ba phi dan bagi la bani I ki kumba ka sam ka ba khandai puar ka pen ken mau yang ilang baro kabong kalong ka ba baha ban aingu yung try bat ban ruai ki jong yero ye ka kerteng jong me au bah kli tam pan pena jing le isen jong me men step ba dia ka jing shisha jong me man gamit aga jing tem ka ba shipok sai pat haga nevel hagi duitara daga ba perkhat asam kal kren shai kala batai kala yalam jingmut happening jingi ban pentikna bagi ni kigi baro kisap ki bo beli la ai yangi bagin pendan kami ki agar kom ka babe agar kom ka badai ban pendan burom yo beli om tang hagi rensan ki bakum kini andre hagi rensan hagi rempe ying kristan gi jongi
Hagi senong ki thau hagi balang bat hagi benta prepare bagin la ban pentik na bagin long gi kun ban siu spa e kam ka jong ble namar kata ki kun samla ki be ki het ki barit ki ki pa ki belasan ki berang samla kum ju to ai bagin ke program ka pengidan benta kesi kan long ka bajok ban nge mar tin banong bagajing sim benta gajing la gajong pi ban penlong ye kan program penlong gan nuksa ka babha na ka benta jung ilang bar kabla penbait da gajing seng samla kerpang nak ta gajing thmu ka babha na ka benta bandang penbha bandang penbit penbiang ye gajing don kam bente ye gajing maning kini gijat program gajing sisya kimdei bana jorong than gajing keren namar gi bubun pedeng jungi kwa ban sengam ya ki artis kinong ruai kinong tem kim sesim benda legedi grukom kum gejing sedang kat tukat ni kijing mai phang pat kum ju ro gi kintin ka khu kerdok penghap bani sim benda bat phi kan ngapo nagaliang gejunga ngapen pau gejing sungu bagi jing so komen ka bakrau adu kata ya gejing khot snubha jo gejing seng samla nang ni nagabalang perserian lang kerdem Kubli Shibun, ya Chairman ni kinamkit kam. Bat hagasgi kaba kia phone kadi lengba na iba kolektor kongduk bude uporlok na pun ursla ebe dan rangkat bani hang ni. Kubli Shibun ba kada. Kia phone kabala ya poi ban ya kan mau ya kene program. Ngadang perkhat haladi ngadang ong ngade UMLA na katem riboy. Khot yang asya riwar te tip kalong na gamlong bagan wan tende ngasuk komen na itu kesi ka phone call hari jingidon jo gini gerang ba kawan naga phone ke jong isa madu tustun tutsong idon lang ki phone ki ong tam tai program filong de ban wan te ngamnang ban kentai ru ilong kum mendang ba ya aga jing sekri ke jungi ke imlang salang ya ke jela bro koi ude nong yelam ubopi filase filapenmi na ke dong berketan kunrang ba nong yelam boleh sim ya ke benta ban iso sarong kumui neki nong mikmat apa ke jelaru hari jingya linti hagi katukan ni tili gisnem ki bladem nilai iya gijing persang gijing iban tray ban yalam beli shibun ye phi ki bade gi try ki bale sei ya uni rangba ban yalam ye gijal la ga jungi ban longba jungi bagini grangba ki bidon lang gijing seng samla nilai yo ban penbai ye gede gesngi ban kaliang gijunga ma smu kulut mensim ban wan nilai yo ban kenjo ketin ban i ban idon rangkat gani ngapor ngampat keli na gini grangba kinong yalam apo jong aji keseng samla ke kepala pelong yipi bapin kan mau ban khot yang aku mu chief guest sekali kesini nampak dia ban kelima nampak keli ke gadau te ngampak hiru bentip ya kata nanya tu re ai ke maksa suspend kamta kan niat kamta ni gijing bube gijung bele kini ki baro ki ba yo ban ye kendu aga de kesini bat lengba jong ne kapor kopli si jango ya gijing khot ke jung phi ke de sin ke badengkong ke bangadang yo ban sim benta hagi program ki bakum kini aga snong ke jung phi hangni bat ba bisbun ni jing seng samla